Ta sa shisien pat, mama khublei shibun eh ka por ba kordor jong phi, sngewkmen ba phi pynlait por ban ïakren bad ngi, bad khublei shibun eh ba phi treh ban leh kane ka interview. Khublei shibun ïa phi ruh. Te ha kane ka por, mama ngi kwah ban tip shuh shuh, ban tip kham bniah ïa kane ka museum ka jong phi. Te nyngkong eh, shuwa ba ngin ïa poi sha kiwei ki bynta, nga kwah ba phin ïathuh khyndiat ïa ka jinglong khynnah ka jong phi, haei phi heh phi san, bad ka jingïaid lynti jong phi kum ki khynnah. La kha ïa nga u snem 1954 ha ïing Shongwai ha Shillong. Te hadien katu nga da dap kumba 4 snem ngi sa ïoh ka jaka la jong, jaka barit, ngi shna ïing barit ba sian khyndew. Te kumta ka jinglong duk ngi ïa khun ha ka jingim ban ïa pule bha hi kot ki sla ban kiew shaphrang ha ka jingnang jingstad. Te ha ka jinglong khynnah ka long kaei kaba don bok ba i pa jong nga i hikai ïa ngi ban long ki khynnah kiba tip briew tip Blei, kiba kheiñ kor ïa ka por. Bad i da buh por thik pa thik ba ngin, kaei ka por ban treikam, kaei ka por ba ngin leit skul, kaei ka por ba ngin khreh kot, bad kaei ka por ba ngin leit die ki jaiñ sha ïing briew namar ba ngi long kiba duk kata ka por. Bad teng teng haba ki briew ki dom ïa ngi ba ngi leit shim ïa ki pisa hadien ba kut bnai, te ki pyni ka jingdom, te ngi sngewsih namar ba ha ka jinglong khynnah te ngim sngewtynnat ba kin mai ki briew ïa ngi. Te ngi ong ïa i mei i pa ngi kwah ban sangeh noh ïa kane ka kam. Te i mei i pa ki ong da phi sangeh ïa kane ka kam mano ban kyrshan skul ïa phi. Te ha kata ka jinglong sngewthuh ïa kata ka jingeh, te ngi dem khui ïa kata ka kam. Bad bun ki jingkynnoh da ki briew ba ïing ba duk ba rit ba tap shiliang, te ki ong ïing tap pathaw te. Te ngi ha ka jinglong khynnah ngi dom ngi mut ba leit shuh hynrei la hikai ïa ngi ba ngin long kiba jai jai ba ngin pynhiar kput ki briew. Te kata hi ka pyntei ka jinglong briew jong ngi. Bad kaba sngewtynnat tam ka dei ba i pa shi ong i, minot bha, da phi pass bha, ngin ïalam ïa phi ban shong bus. Shong bus, namar kata ka por don ki bus Smit. Kiba tang khyndiat tylli ki bus, ba ka por ba ngi dang khynnah te wan Motphran ruh don tip 100 tylli kali pat poi Motphran. Te ban shong bus ka dei kaei kaba ka lad kaba ksiar nang. Achievement. Te nangtu na shong bus nangtu na Motphran. Shu shane sha Happy Valley. Nangtu ki leit phai na poi pa ha ïew. Pynrung pa Splendid Restaurant nangtu. Ïa shi bam shaw shi half shap. Te kata dei ka jingim kaba kham ñiar ba ngin ïoh kata ka jingbam kata ka por. Te kata ka por khreh kot ruh. Ka por leit skul, na wai skul, ngi buh ki pla kot. Ngi shim ki pla jaiñ, ba leit die ki jaiñ sha ïing briew. Te shiteng kata la buh la 3 baje ba ngin peit. Shiteng kata shu ba ngin phai noh sha ïing ban buh ki pla kit jaiñ. Ba ngi die ki jaiñ. Ngi die installment 2 synsiew, 3 synsiew. Te nangtu ngi shah ïa ngi ba ngi leit sha madan football. Ba leit kai ong ba phin khlaiñ ka met. Te shuwa ban dum, te la Te ban phai noh sha ïing. Lem kumta, ïa khang ki jingkhang. Te hap shong shabar, uno ba slem un shah hap shong shabar. Te kiba ïoh rung, ki la sum kti sum kjat, bam ja, hadien tu ki sa plie tu ba sah shabar. Bad sa kawei kaba sngewtynnat kaba, shu ong ïa kiba ha ïing sem ki paralok wat, sngewbha wat wan kai ha ka Sngi Poh Ïa namar balei ba. ba phi pynthut ïa ki khun jong nga ban khreh kot. Te i ong sngewbha wan tang sngi U Blei. Bad ki don ki paralok ba wan ban tih jingkhang. Im ju shah ïa ngi ba ngin plie balei ba ha ka miej khreh kot i ong shong. Nga leit plie ma nga. Bad da plie i ong phi donkam ïa ngi donkam ïa Bah Deng. Te nga dang ha ka jinglong khynnah nga kwah ban ïakynduh ïa uto u paralok. Hynrei ngim nud ban ïeng. Te i plie ka ïing, oi, i ong Bah Deng da khreh kot. Sngewbha phi ruh khreh kot sha ïing. Te da ka jingleh kumta nyngkong i dom nga bad i bah. Nga bad i bah ngi shu ong ïa pasiaw khla. Pa dei khla. Te hynrei hadien ngi sngewthuh ba da ka jingpass bha ha ki exam. Sngewthuh ba i pynkwah ba ngin tei ba ngin long briew ha ka pyrthei. Te kumta ngi shu wan shakhmat shakhmat da ka jingpule jong ngi. Bad kawei kaba sngewtynnat bha ka dei kaba i ju ïalam ïa ngi kum ka family sha ki ïing nongkyndong. Kum sha Mawphlang, sha ki Law Kyntang, kita ki jingkieng Dibscott. Nangta sha Sohra ban peit ki ïing ki missionary. Nangta sha Langkyrdem ban peit ki jingim nongkyndong ha Langkyrdem. Bad sha lum sha wah khnang ba ngin ïohi kata ka mariang kaba itynnad. Bad ka jinglong khynnah rit jong nga, nga sngewtynnat ban lum ki maw. Te naduh dang 10 snem nga la lum ki maw na wah na lum. Nga wallam sha ïing, nga buh pat khrum ïing. Ba ki ïing jong ngi mynshuwa ki shna hajrong ki maw. Ha ki maw, pynïeng hajrong ki maw. Te ha kawei ka sngi i mei i lap ïa kita ki maw. I ong mano ba lum ïa kine ki maw. Nga ong mei nga lum ma nga. I ong mem tip ba me sa kyllut. Namar ka jingngeit hyndai ki ong ba lada lum ki maw phin sa kyllut shkor. Bad nga ngeit hi ba ka dei ba ki tymmen hyndai ki kwah ban pynneh ïa ka mariang. Te nga pat da ka jingthmu kaba bha bad ka jingïaroh ïa ka mariang. Nga ong mei ngan ym kyllut. Nga la phi bret ki maw jong nga te nga ngan phet sha ïing mirat parat. Phi ym ïoh khun shuh. Te kumta im nud ban bret. Ma i kata ka jinglong ïing skhem jong nga ha kano kano kam ba nga leh. Bad nga sngewtynnat bha ban shna kine ki model ki synduk kot. Synduk juti. Mynne mih ka shong marwei te ki la ïathiah khwai te ki la shna te ki model jong ki ïing jong ki lum ki wah kumto. Te nga shu contribute sha ka ïing mane ba ki jong ka ïing halor Mawsiang. Ka shnong hajrong lum kita nga la pynshna. Da ki model. Model so. Bad ban decorate ki ïing por Christmas ka dei ha nga. Ba nga shu innovate ki ideas kiba bapher bapher kum kita ki ha ta ki por ba ki shu pynpur ka kudi hynrei nga da kita na dieng ba ki balloon ba ki shna dress up nga pyndait. Te nangta sa kane ka shalani ba kyrduh u khaw. Nga sop da ka kudi nga buh hapoh jong kane ka light ba nga sop da ka kudi te ka long kumba jingjyrshah ba ka light ka spray jingjyrshah. Te kita kiba tei ka jingim jong nga ba ngan long uwei na ki nongplan mo ki nong. Bad ki jaiñ ki nep jong ki para kynthei ruh nga shu pyndesign. Bad da lade ruh ka design hi. Te kata kawei kaba ka build up ïa ka jingim jong nga pynlong self-made architect and fashion designer. Te na mih ka um shadien ïing ruh. Te por lyiur nga shu leit ban shna ki dam, shna ki jingkieng, shna ki lynti. Ki kali ruh nga tang da ki lyntang kiba la ot ki mistri. Namar ka por ngi duk ngim lah ban thied ki kali rit. Ayo. Te kita ki dei kiba pyn build up ïa nga ban long kum uwei na ki architect mo uta u naturalist uwei. Te kumta ka, te da sa kawei kaba nga sngewtynnat kaba por ba dang Tang ki 11 snem, 12 snem hi. Te ha ka jingïapynlong khynnah rit mo nga wi bah. Te bah i pyndom ïa nga te nga shoh. Te nga shoh i bah ïa u. Peit u deng shoh ïa nga. Te pa shu shim ïa nga shu ñiad sha bar bynta khang ka jingkhang. Te nga deng nga on nalor ba nga shah pyndom, nalor nga shah ñiad shabar, sha khang ka ïing. Te ka lem nga leit sha khrum. Ba sha khrum ngi shah pynbeit ki dieng thang ka jong, ki byrni ka jong, ki lyntang ki im tu. Te nga shim te ka byrni nga rung 30 phut shapoh, nga siang tam por miet nga thiah beit. Te hadien sa wan ka siew bah. Te ïa majak shano, pa la wad sha ki marjan la wad. Ba leit wad shapoh ïew sha te sha ïing mirat parat. Re ba thiah ne, khie khie noh, wan noh sha ïing. Te nga la thiah ngai ngai ta la snok sa. Te nga khie noh ta, nga wan noh. Naduh ta por im ju set shabar ïa nga. Te ba ka jingdom ruh ba nga dei khynnah ba dom ma, tang ba ka ba dom ma ka principal ba dei. Te kita dei ki jinglong khynnah. Ba kata kawei ka jingdih, ka jingbym tieng, ka jing, kaba ïong shapoh ne, jingdum. Te ka sa ïalam nga sha kawei ka thong kaba nga sa ïathuh kham hadien. Mama shuwa ban klet, phi lah ban ïathuh ka kyrteng pura jong i pa jong phi bad i mei jong phi? I pa jong nga i dei Bah Stap Sing Rmai Kynta. Bad i mei dei Kong Sansi Meliwar. Bad i pa i dei na ka shnong Sohra, Sohra Dukan. Bad i mei i dei na Wahlong, ka shnong kaba don hapdeng ka Sohbar bad ka Mawlong. Bad ka sha mihngi ka don ka Khorumha bad sha sepngi don ka Kshaid Kynrem. Ka mut ki hap ka hima Sohra? Em, ngi don ka hima Wahlong ka jong. Oh, la ka jong. Hyndai. Kaba don to Syiem, Luksing Syiem. Ba paw na haduh mynta pat paw ka history jong ka Meghalaya. Kaba la ka jong ka hima, ngi sa pynpaw hadien. Ta. Ba ki nongwad jingtip. Te ka mut, ka pule dangli jong phi ka jingshong skul phi lah ban ïathuh ter ter? Te ka nyngkong ngi pule ha skul Khasmna Academy kaba don hajan ïing, ba ngi sah ka ha ka dong mission kaba pynkhap ha ka dong Kulapati. Te nga pule haduh klas 6 ha Khasmna Academy. Bad nangtu nga sa leit noh sha ka skul government haduh klas 7 haduh klas 10. Bad da dep klas 10 nga sa pyndep ïa ka Pre-University Science, PU Science ka por. Bad nangtu nga sa leit pule engineering. Ha u snem aïu ma ka dei ba phi la leit sdang ïa ka engineering? Ha u snem 1972. Ba nga pyndep 1977. Bad ha kata ka por ngi duna bha kiba pule engineering. Bad kumba shong noh, namar balei ngi hap ka dei ka por Assam. Ngi hap ïaleh admission test. Ba ki don kiba fail ha ka admission test ruh. Te ba ka por ba pule ruh ki don kiba fail ha ka jingpule. Te ka por ba nga pass ha u snem 1977 na ka civil engineering branch. Nga dei tang nga marwei bad baroh ki branches nga dei tang marwei baroh India. Ka ha i ka mut phi pule? Ha Assam Engineering College, Guwahati. Ki Khasi ka mut ki duna bha ne kim don? Ki duna. Kiba rung mynta ki tang ka batch kaba shuwa jong nga ka don san ngut. Hynrei ki batch ba dien tu wei ar wei ar, shuwa kata ruh wei ar wei ar. Te namar balei ba kim don reserve seat. Oh, ka dei beit ka ïu beit. Ka dei ka general seat beit. General seat ba hap leit. Ïa, te hadien tu ngi ïa ha u snem ba second year ngi i ka don ki ta tu para klas nga bun phai noh ba ka dei ban ka jingduk. Ym lah kyrshan scholarship ka wan hadien ruh bnai em tu. Te ngi ïa form ka student union ha Guwahati. Te jong ki engineers, ki doctor, kiba pule doctor, ki pule medical, ki veterinary. Nangta ki university. Ngi ïa rai kut ba ngin ïa pan noh da ka reserve seat na government. Bad ban pynheh shuh ïa kine ki scholarship. Da ban ai ki stipend. Da ki book bank, book grant. Te ha kata ka jingïakhun nga dei uwei na kita ki san ngut kiba wan ban shapoh ka higher technical education ka don ha Shillong. Bad ngi sa ïoh kita ki grant, kita ki book bank, ki book, kita ki book grant, kita ki scholarship, kita ki reserve seat. Bad don ki student ki don ki khynnah kiba fail ka admission test ka snem ba nga rung, ki wan noh da ka reserve seat ka snem ba bud. Ka long jingkyrkhu. Ka long jingkyrkhu. Bad hadien kata bun ki khynnah ki leit pule kylleng ka ri ka India kawei. Te ngin ïa poi pat shane bynta long, naduh mynno ka wan kane ka concept ne ka idea ba phin don la ka jong ka museum. Ne naduh mynno ka sdang bad kaei kaba pynktik ïa phi ba phin sdang sdang la ka jong kumne. Te nyngkong namar dang rit ym dei tang kata ki blum ki maw. Te nga lum ruh kiwei ki tiar kum kata ka, kum ka autograph ka khwait ka slam bok hadien. Ha u 1969 ba shong class 9. Te nga shu kyrpad ïa ki para class ba kin ïa comment ha kiti ka autograph jong nga. Ba itai wei, itai i autograph ki don mynta hapoh museum. Bad ka pisa ruh kaba nga lum ha u dang dap 10 snem. Te nga shu khang ha ka, namar khang ha ka synduk kaba nga pan i pa sngewbha ïa synduk markawei ïa ngi para shipara. Tangba ka jong nga te nga ong nga khang tala, balei ba nga buh ïa pisa ba shi pisa shi ana. La collect naduh ta ki por. Hooid. 1966. Te i Mera hadien ba i ïa kata ka jingsumar. Namar balei nga da khang tala ba nga tieng ïa kine ki ïoh da mynsiem. Ba teng teng por ba nga plie ka synduk, i men ki para ki wan ki tim ki shim da kti, nga thap na kti ki namar nga ong ba kata ngan pyni ma nga. Te hangto de, te kata ki, te Mera sa aiti noh ka pisa ba 10 tyngka lai tylli. Ki dei ki kot, ki pisa kot. Bad kawei 5 tyngka. Kiba la rim bha kita. Kiba jong u Syiem George Six, u kpa jong ka Queen Elizabeth. Kum i Mera ki ruh i tyngkai kita. Hooid, ka don ka snam te ba nga ïoh na i Mera. Ka dei 1937-43. Te kaba mynta ka shongdor kata ka 10 tyngka ka palat da ka 5000. Bad kata kaba 5 tyngka ka palat 2500. Bad nga kylli na ki briew kiba trei pat bank, ong phi don kine ki pisa, ki ong em. Te lah ban don ha tang hynñiew ngut ki briew. Te nangta de kiwei kiwei kiba rit kiba ria nga lum hi. Te kum ki tiar, no, ki bitar duk khlung, ki, te nangta ki, no, ki maw kiba ha ka 4 snem, itai i bahaïing jong ngi kiba i dei SDO PWD. Ba sah i shongkha i para majan. Ita i ba nga lum maw, i ai ïa nga da u word fossils. Dieng bad Kalamaw. Ba ïoh na ka thaiñ shapoh border. Te hangta shuh ka long ba ai ding shuh ïa nga. Bad ha por ba nga pule engineering ruh ha ka snem ba saw. Te ha por ba nga rung hapoh ka geology laboratory. Ma ngi ka geology ka dei kawei na ka subject jong ka engineering, civil engineering. Te nga i ki maw ba ki lum napoh Meghalaya, ki ong Khasi Hills, Khasi Hills. Te nga ong katne ki bun Khasi Hills ban napoh Assam. Nga ong imat dang bun shuh kiba dang don hapoh shane sha ri jong ngi. Nga ong ap da dep pass nga dang trei nga sa lum. Te shisha nga lap ïa kita ki khwai. Te kumba ha kata ka por phi la sdang ban lum tangba kam pat don ruh ka kano kano ka idea ba phin don la ka jong ka museum ne? Em pat don. Te hadien tu nga por ba trei te nga sdang ban lum. Te kawei kaba nga sngewtynnat eh ka long ka jingkyrkhu ba ki phah ïa nga ban trei shapoh nongkyndong. But ka mut nyngkong eh phi sdang phi trei haei? Ba sdang ha Mawphlang. Mawphlang. Nga survey ïa ka um ba wanrah sha Shillong. To ka. Hooid. Greater Shillong Water Supply Project. Kumno naduh ki por jong phi ka sdang kato? Hooid, 1979. Te nangtu, da leit tu sa leit trei sha Mairang. Hangtu ruh nga ïoh lum shuh shuh. Ka sdang ka shondur da colour photograph ne hang ha u snem 1980. Kaba uwei u tymmen ba hikai nga shondur u dei Bah Arthur G Warren. Ba sah ha Jingkieng Nongthymmai. Te itai dei nongshondur ki, ïa kine kiba shong kurim, ki function. Bad don sa iwei Bah Jait Diengdoh. Te na Mawprem ta ruh iba shondur. Tang ki shondur tang ki nongithoh, ki nong function te. Bad u council te. Hynrei ka landscape hi te. Nga try nga dei uwei na ki pioneer. 1980. Te ka shon ki. Ki camera, mama ki dei ki camera. Ka sdang dei Minolta Photophone. Nangtu dang nga leit sa kane ka Nikon. Bad kine ki zoom lens ki. Te leit sa ka Canon. Ka mut ita dei ki snem 80 shaneng? Ha, 80 shaneng. Ni. Ka mut ba shondur dang duna bha ha Ri Khasi. Ki dang duna. Ki dang duna. Bad nga shu ong lano kin mih ki khynnah ki ban mih ki ban shondur. Ban pyni katne ka ban peit ban record ha ki dur jong itynnad jong ka mariang ha ki film. Te ha tu por ki dang don tang ki reels kiba bakla tang ba la. La duh, ym la duh, ym la. Ïa. Ma i duh iti portion ni, si number 1, number 3 ne. La duh snan ka duh. Te ka mut ha ka jingïaid lynti jong phi, ha ka service jong phi mama. Te ka ïalink haduh katno bad kane ka kam pat ba phi ïoh mynta kane ka museum ka la contribute kumba phi ong mynne ba ki phah ïa phi sha kyndong kumta ter ter. Ïathuh seh khyndiat ka ha kano ka bynta ba phi long kumba phi shim kabu noh ïa kata ka jingdon jong phi sha ki kyndong ban ïoh ïa kine ki tiar myndai. Ta kein ka i naduh ba sdang ha Mairang ïa la i ki rukom thaiñ ki jingthaiñ kum ki khoh, ka khoh Jirang. Kaba la ai sngewbha da uwei contractor napoh Jirang ïa nga. Kaba mynta ka la duh jait. Tang ba nga mynta nga dang order hi ba ngin pynim ïa kata ka khoh Jirang. Ka khoh kaba nep ïa kane ka jingjaka shong. Te nangtu de sa ki nga i ka culture ka long rich palat. Te nangtu nga leit trei sa kiwei ki jaka kum, khamtam sha Nongstoiñ. Nga i sa ka jinglong rich ka culture sha ki thaiñ Lyngngam ki thaiñ. Te ka kynmaw ïa kawei ka jaiñpien hapoh Maweit. Ka jaiñpien ba jong kynthei kaba syriem ka jaiñpien ki Garo. Kiba lyngkot tang ne. Bad nga kylli nga ong ki dang bun kine, ki ong em, tang kane kawei. Nga ong balei ka duna kane ne. Ki ong man ba ïap ka trai kin thang. Ki thang ba kata ka trai. Te nga ong sngewbha pynkular ïa ki, ong sngewbha nai thang ïa kane. Buh ka long sa jingkynmaw. Te hadien tang nga kylli ki nga ong shano ki thaiñ kine. Ki ong ba ki thaiñ sha jong ki hima Mawliang. Thaiñ ki Mawliang. Hangta ka long ka suk ba nga dei wad sa shi ki thaiñ shitu kumno ki thaiñ. Te nga ong to hadien buh nga sa wad. Te nangtu nga poi sa ki ïing trep kum ki ïing trep jong Patarkhnang, ka ïing trep Khasi kaba syriem kane hi. Nga shondur kata ruh ka don mynta ka dur museum. Te katu ka ktik nga shuh shuh. Nangta ki don sa ki kiba ki ai present napoh. Nangta Mawmarin kita kiba ki theh ka ïat um. Na u klong. Ki da ka jingjar ka snait. Ki theh ha uta u klong muja jingbat. Kaba nga buh museum ba ki sa theh da ki skaw. Te ki sa ai ma ki. Kita ki long ha ka jingleh niam ne ka dei beit ka ka por ka shad. Ki por dang shad, ki shad tu. Te kawei ka dang pynkhreh, ka dang ai, ka dang sam ki. Hooid. Ki dih tu ki sa shad, ki dih ki sa shad. Te To hangta shu ka dang ktik shu ïa nga. Ba ki krem ba lap pa Mawmryn ka krem. Krem maw shyiap, tang ba ki don kine ki pyndait kine ki maw, kiba pyllan pyllan. Ki maw wah. Kata ruh ki dang ki dur. Kaba pher na kiwei ki krem. Te ka long ka dur ka heh ka ïing trep kumne ka dang kum ka ceiling ka kum ka sarong pylleng. Te kata pat ka dei ha u snem aïu ba phi lap ïa kata ka krem? Ka snem 92 kumto. Ba da trei na stain, trei da 90, da 96. Oh, em 84 da 90, sorry. Te phi trei kum u Assistant engineer. Te PHE, ha. Jong PHE ma. Ha. Te nangta ngi don kine ki tiar ba ngan lum baroh ki khoh, kata ma nga phah shna ki barit barit. Miniature. Khoh lyngngam ki. Ha. Te kata ke. Te nangtu nga plie trei da sa sha Garo Hills. Ha Williamnagar nga i ka jingriewspah ki Garo ha ki tiar barim. Te hangtu nga lum shuh shuh. But kaba dang man ka por ba ngan phai na ka jaka trei sha ïing, nga shu pyndap ïa ka kali. Te kita ki tiar. Te nga buh beit ha kodam. Te nangta sa ka don sa ki thied dieng kiba don ha khlaw hapoh wah. Kaba ki la bam ka kruiñ tu ne ki sah seng te ki snar jong dieng. Nangtu de nga pyrkhat ong katne ka jingtynnat balei ym don ba shim kine ban shna ei. Te don bok hi ba ka don kawei ka shnong kaba rit ha khmat jong ka Williamnagar sha lynti ba leit sha Tura. Te ka dei ka shnong kaba duk. Kaba nga shait mareh step man ka step tu, te ki don tu secretary te ka shnong shi wish nga good morning. Te wish ngi ong ali dih sha, te nga rung nga leit peit nga jingduk jong ki. Ka ktah haduh katta nga ong. Te ngan pynkam kine na samla jong kane ka shnong ban ai training ki ban shna kita ki driftwood, ki khot ki driftwood. Hai, hai. Te nga hikai ki hadien quarter jong. Te nangtu de nga siew ka bai sngi ka bai ka bam nga free ki bai. Te nangtu de nga dep te ki briew ki sngi tynnat. Kum kita ki dei ba sei beit na um. Sei na um na lum, ki dei ki dieng ba la dep ot, ki ba la ïeh klap. Te ki snem, ko snem. Te nangtu de nga hikai beit da sa ïing jong ki. Kin nga pyndie ki ruh ha ka exhibition. Hai. Ba kawei kawei ka ïing ka ïoh ba 20,000, 30,000, 40,000. Kaba pli ki tang ka 100 kin bat akti kim ju ïoh ban. Haduh ki da kyiuh ban shim te pisa ruh. Te sa ki kyrpad ïa nga ruh ban ïarap kylliang ïa ki ban wanrah ïa u coach ba ki jur bha ka sport. Te coach, football coach, te nga ïalam nangne hapoh shnong hi don u coach jong ka Assam Regiment, u Naga ba i shongkha ne. Ïalam i train. But kaba sngewtynnat tam uwei nu te u khynnah barit tam ba nga ai coaching te por. Wan poi sha Sai, train sha Sai. Nangtu hadien ha bud nga lap ïakynduh biang Shillong, u la ïaleh na ka Goa, hadien kata sa na Punjab. Te kata kawei kaba sngewtynnat, kawei kaba. Ki soh kan la sei soh. Ha. Te kumba hangto ha museum jong phi mama nga i ki don bun bha kine ki caves ma. Khamtam sha South West. Te ka mut hato ka por ba phi leit ki dei bun ki unexplored ne kumno ba phi lap ïa kito, phi lap ne thuh khyndiat. Oh, nga klet ban ïathuh ba ha ka por ban dap 13 snem. Te jingparat mirat ba ki mei pa ki la ïalam noh ngi. Ïa ngi ki khun ki ksiew shapoh shnong. Te i parat i ong hangne hapoh shnong bun ki krem. Te nga de nga ong nga kwah leit ngam ong namar ba nga tip tang shu ong ki la khang. Te sngi ba bud nga ïalehkai bad i para khynnah shnong kiba ha ïing. Nga ong hangno don ki krem, ki ong don shatai. Te nga ïalam te ta sa ki la pat kti. Te ngi leit, da leit, da poi khmat krem nga ong ale rung. Ki ong em. Ngi tieng ba dum. Te nga da na ka jinglong khynnah ba la thiah hapoh khrum ïing. Ha ka jingdum ngam tieng shuh. Nga rung, tangba nga rung tang khyndiat hi. Nga rung tang khyndiat, te nangtu nga sei ki maw khyndiat ba itynnad. Hapoh krem. Hooid. Te da pyni ïa ki, ki la itynnad palat. Te ong ngi kwah rung, ong ym long ban rung. Mynta ka sngi balei phi nang wan lam kawei uta slide, mar kawei, uwei briew uta slide. Te ngi sa leit na kawei sngi. Tangba ha kata ka sngi ba poi ïing, ki ong me jah shano. Ong rung sha krem. Ki ong me te ban ïap shapoh krem. Ong em, ngam ju tieng. Ong ngam ju tieng. Na ïap nga sa ïap shisien. Te kita kiba. Nga lap hadien nangtu, ha ka por ba nga leit trei hi. Hadien tang nga leit syndur sha ka krem hapoh shnong. Te ki dang ki dur ba, te ka color photograph hangne hapoh museum ba nga buh. Te kawei na ki krem kaba itynnad tam ha kane ka formation hapoh Meghalaya. Kaba comment utu plot jong nga ba na mission, sah mission te, utu Bah Brian Kharpran. Te u ong ka dei kawei na kiba itynnad tam ki formation shapoh. Ka i kata ka krem Slem Khla. Slem Khla. Krem barit tang ba itynnad. Te mut mynta kita ki la long explode, ki long ki la, ki briew ki la. Hooid, nangta i Bah Brian ïalam ki phareng. Ki la survey, ki la buh ki record, ki don ki record bad nga hangne ruh. Te nangtu ha por ba nga leit trei sa hapoh Mawkyrwat. Ha por ba nga leit ai um ïa ka phi leit kum u EE. EE, ha, civil engineer. Te nga leit survey kata ka um kaba, ki shitom um palat ta ka shnong. Te nga leit survey um, kynmaw ka um ka dei kaba tuid na Lum Ïawpaw sha thie, sha south. Na Ïawpaw ma? Hooid. Tuid sha Bangladesh, kaba ka shnong ka don shaneng. Te hadien ba nga ïohi kata ka talok um, ha ka jinglong kum engineer jong nga, jinglong engineer ngam ju hun ba ngan ong ba shu. Tang ba peit mynta la hun. Nga da survey ka rukom long kane ka jaka kaba katno ka kem ïa ka um slap. Te nga kiew shaneng ba kita ki trai shnong shitung ba shiphew ngut ki don, ba ki nongtrei jong nga. Te ngi lap ka khmat krem. Te ngi ïai rung. Ki ong em ngi tieng. Ong em nga la rung krem sha shnong. Te nga ong thang te ki shim te ki dieng te ki siej kiba la ïap kiba ngin thang ba ngin taba shapoh. Te rung tu ki mih ki lambit da ki hajar phew hajar. Te ki ïa tied, ki ïa thep hapoh ki pla, ki sei, ki duma, ki wait hapoh ki pla, ki thep da ki lambit, shipla, shipla, shiphew ngut. Haduh nga la isynei kita ki lambit. Te nta de, leh kumno te, nga ong ïa ki, thai la biang katu. Ha, ïa ni rung noh. Te rung, nga lap kata ka um kaba tuid, kaba jaw na te na sad. Ka bun ka um ba jaw. Te hangta nga sngewthuh ba ka thie ka um, talok um shatei ka biang. Te nangtu, hadien kata nga sei thuh ïa i Bah Brian Kharpran. Nga lap ki krem kawei. Te ong to mynta ngan ki don USA. Kata ka dei ha South West? Ïawpaw Nongnah. Ah, Nongnah ne. Ha. Te i phah ïa ki nong USA, ïa ong khie lam phi namar phi ithuh ïa ki shnong, ong ki ïa nga kin shah namar ba la ïa um ki mo. Te nga ïalam ïa sah hangto Lum Ïawpaw kum Bah Artio. Ngi lap haduh khyndai tylli krem. Ngi lap, ngi da survey. Ka stretch kein ha na ka jong ka jong. Na ka jong ka jong. Na ka jong ka jong. Te ki khyndai tylli ki krem, kaba man ka sngi hap leit. Te ka don kata ka sngi lei ba ngi shim por bad naduh mynstep 8 baje haduh 8 baje miet. Survey ba ki don ka por ba nga hap ngam um haduh sdem ruh. Te ka mut phi don la ki tiar ki tar ne phi ïa rung beit kumto ne? Ngi phong da ki caving suit ne. Bad kine ki helmet. Bad kine ki switch, kine ki carbide light tu. Ki headlight bad ki carbide light, ngi combine. Haduh kata ka long phi long adventurous bha kein. Te ka long ba jingtynnat palat. Te ba ka long ba ngam ju tieng shuh ba la rung hapoh shnong la jong tu mo. Ka mut hangta ka por kita ki phareng ruh ki la leit lang bad phi. Ha, ki leit lang. Ki leit ngam lang. Ha. Ki hikai kumno ban survey. Te Oh, long ki pat ki dei ki professional. Ki professional la. Hikai survey te nga kum civil engineer, ki compass ki peit la. Long la i La ïa pule, la ïa pynkam hi pa ki survey te mo la. Tang shiphang la nang hi. Te nangtu da kawei kaba nga, kawei ka krem kaba ka thli u ber kane, ba ngi shi test i krem lada ngi da ka kti ngi buh ha jrong ka thliew. La ka thliew kam don ka lyer ba mih na poh, te ka dei ka thliew. Ka thliew kaba wan lyer na poh, te ka dei ka krem. Te hangta kata ka mem, ha ka sngi ba bud ngi leit ka bui ka mem na poh, kata ka nongkrem na poh America. Kong Ma Syrwar rung sha phi. Ong to. Te nga pynhiar namar ka hap kyrshan ka kti mynta pynhiar kjat ngam tip kan. Ka long pynïeng, ka pynïeng ne ïoh ka long slope mynta ba ngan pynhiar kan ïoh kjat la jong. Te da ka, da pynhiar te ka ïoh ka long slope te nga sa hiar. Ka peit shapoh da ka long kamra kaba heh ka shiteng madan football. Te nga pyrta ïa kata ka mem nga ong Barbara, it's huge ballroom. Kamra shad kaba heh bha. Te ka ong tan tan te ki patlun te ki maw na poh na kner na rud na miang ka krem. Ba kan ïoh rung ba ka sngaid phi. Te da tu sene ka rung te ka la tnat palat ka sendul ka lei. Bad kata ka bynta krem ki hapoh ka magazine ba ki phah sha nga shi Bah Bren bad sha nga. Ki thoh World's Ballroom. Ka kamra shad u war. La ai kyrteng syndon, ha? Hooid. Bad ha ka kot ruh ki surveyors, mut ki kynthup ïa ka kyrteng jong nga ruh. Wei da ki international surveyors. Te. Mo la ang la nang ban survey mo. Te kata kaba sngewtynnat, ma ka long kam dei ba nga sarong long ba nga sngewtynnat ba nga la contribute ban guide sa kiwei ki pateng ba hadien. Bad kaba sngewtynnat tam ha kata ka jingdonkam, kaba wei ki khynnah jong kata ka shnong ba dang 10 snem. Te la impress ïa u haduh katta. Hadien ba nga la shongthait la plie ka museum, u wan, u ong sir, u ong mynta ka trei PHE, u ong ka por na 10 snem nga ïohi phi phi riam rung krem bad, ba la kwah ban rung krem bad phi hynrei phin ym shah ïa ngi 10 snem. Te u ong mynta nga la rung la lap ar tylli krem. Shatu shathani. Ha, ha ju u lum ïa u. Te u ong por ba nga rung ngi rat plastik kiba biah ngim biah pa. Ngi biah ba plastik ngi sa sei shabar. Haduh ka da thap met ïa. Te nga ong kane ka dei ka jinghikai ïa phi. Te nangta ki bun ki krem ba la rung shapoh Siju, shatei shapoh Jaintia Hills ka leit pra. Ka mut ka ri jong ngi ka long ba riewspah bha kine ki. Te katkum ka jingong i Bah Bren hi ka don palat 1700 tylli ki krem. Ha ri Khasi. Ri Khasi Jaintia ba ka ruh. 1700. Palat. Te ka mut mostly ki dei ba ki unexplored. Ne? Ki don ki ba explore kita. Ki bun ki explore, ba ki don ba explore. Bad ha shnong jong nga, nu tlang ba dep, ki ba la explore ki dang saw tylli. Ki ba la map. Ki lap sa saw tylli ki ba la thymmai. Te kata ki sa. Ka number ka lah ban nang kiew kan? Ha, ki nang kiew. Kin poi trai 5000. Man ka thliew kaba ka ïoh rung ka umslap kata ka lah ban shna krem shapoh. Tang. Jingshisha kane kam dei ka area study jong phi. Long ka dei beit tang ba phi long adventurous kan phi leit sha kine ki ïoh. Hooid, kata ka dei. Ka mut phi link lang ka kam kaba phi trei. Bad ka hobby. Bad ka hobbies ka nature. Te ka mut hangne pat phi sdang ha u snem ïa mama? Ïa ka museum. Ka museum nga sdang ha u 2015. Ma nga hadien ba nga la lum bun ki tiar hapoh godown. Nga ong balei kin siew sniew hangne hapoh ha godown. Phi don ki jingdeng ba nga thep ki synduk. Te nga ong nga dei ban pynpaw sha pyrthei. Te don bok hi ba U Blei u plie lad ïa nga ba ha ka por sha ta ka por ki briew ba duk ki wan die ki jaka ha ka dur ba tad. Ban sumar ki ïa kata ka para ba khadduh. Te hadien 10 snem nga die ïa kata ka jaka die lyngkhot lyngkhot. Nga die haduh ka poi haduh kaba khadduh duh mynta ka poi haduh 800 shah. Te da kata ka pisa nga ïoh ban tei kane ka museum. Te nga ong ka dei ka bor Blei bym dei shuh ka bor briew. Te kata kaba nga sngewtynnat. Bad ym dei tang kata ruh, kaba sngewtynnat ba kane ka District Council por ba ki thmu pynlong ka Monolith Festival, ki khot i Bah Alan West ban phah pynïaid ïa ka Monolith Festival. Bad ka jingstad jong i, i ong ba ïa u CM, ïa u sop, ka dei ban jied ki expert kiba bit ïa ka lain ban run ïa kane ka Monolith Festival. Ym da phin ai phi na District Council. Te hadien ka jingmynjur, te Bah Alan West i la, namar i la i, i la wan peit tiar ha por pat plie, ka dang shu display tang ma pat plie ka museum. Te i khot ïa nga, i ong Bah War, phi dap shim bynta lang. Te nga ong to da long kumta ngan ïarap. Namar ha ka jingtrei jong nga sha nongkyndong nga la i hangno ki jingshad ki don, hangno ki nongrwai, ki nongtem, ki nongput, kita ki tiar ba ki shna sha nongkyndong. Te kum ka tala, ka tala ka dei kawei kaba nga sngewtynnat ha ka jingim jong nga, ka tala Khasi kane. Kaba nga lap ha kata ka por ba nga pynleit wad ki briew sha ka Monolith Festival. Kaba la dep rai ba ngan shim bynta. Nga leit ha Laitlyngkot. Te nga lap ïa utu u briew ba shna kine ki heater da ka maw, pyndait ki wire. Te nga ong ale shim bynta, u ong em. Nga ong sa kiei ki briew ba shna tiar. U ong don ba shna tala. Te u ong pyni hang, ong shano, ong hata ka dong. Nga leit, nga lap. Laitlyngkot hi kata. Laitlyngkot. Te hadien nga lap te i dei briew ba la ïoh polio dang 3 snem. Te u shna ïa ka tala. Te nga ong phi shna bun ngut, i ong em tang marwei. Te nga ong da ïap ma phi te la ïap lang ka tala. Te nga ong sngewbha pynim te kaba hikai da khun basa jong phi, ba hi phi. U dei utu tala ba phi wad hangne ka Ka dei utu ba. Ha. Kum utu dei tala Laitlyngkot. Laitlyngkot. Ka dei tala Khasi. Mylliem ruh kumtu ïa. Ka tala Mylliem kam dei, ka tala Mylliem ka long kumne. Ki shna Laitlyngkot, te mynshuwa ba ka pat don ka surok ba leit sha Dawki. Na Shillong sha Dawki. Ka don tang ba leit sha Sohra. Hooid, hooid. Te ki wan die ha Mylliem. Oh, long ka dei ka Laitlyngkot. Ha, ki wan die ha Mylliem. Ha Mylliem. Long ka long ka Ïew Mylliem. Ha. Ki shna shatai ki wan die ha ka ïew Mylliem. Hooid, hooid. Ka ïew Mylliem ka dang heh ba kein ba pat lait surok shatai. Te hangta. Te kita ki tun, ta ki don sa ki nongtem kiba kum ka Marngot, kiba ki pat ju i mano mano. Kiba nga lap sha thaiñ Bhoi. Te kita ki tiar ruh nga mynta la buh hapoh museum, kiba ki contribute kita ki briew. Te kumta kine hadien ka long successful ka 2013 bad 2016 Monolith Festival. Hooid. Ma ngim shah ki tiar kiba long Kiba long plus indigenous beit. Ha, indigenous beit. Te nangtu da ki don sa kiwei festival, Sohra Festival ki khot, ki invite ki, ki leit display, ki leit. Te kita ki ïarap ban tei shuh ïa nga ba ngan ïaid shuh shaphrang ha kane ka liang museum jong nga. Te ha kaba ïadei bad kane ka monolith ma shi kyntien ma kaei ba phi ïohi mar mynta la kham bun tylli snem la lah ban pynlong biang. Ka jingïohi jong phi ka long ka kordor haduh katno bad kaei ka jingai jingmut shuh shuh jong phi ha kaba ïadei bad ka monolith. Ta kane ka 2013, ha ka por ba 2013 nga hapoh ka meeting bad u CM bad ka forum ka jong ngi kaba kita ki organizer jong kata ka Monolith Festival ngi dang ba nga dei peit na ka liang ki arts kine ki craft bad ka museum. Iwei peit ka dei culture, ka ba ki jingshad, ki jingtem. Kaba nga bun nga contribute ma nga hi namar ba nga tip sha nongdong nga ïarap ïa i. Te ki don sa kiwei peit ki transport ki khwain. Te ha kata ka meeting nga ong ïa u, nga ong peit. Katei ka Heritage Village la khlem ka ki ïing trep, da ki hima. Kan ym itynnad. Ka long thylli. Ha. Ka long thylli. Te ki pat ki ong kumno ïa nga, ki ong phi pynbeit phi wallam te ki ïing trep. Te nga ong sngewbha shu ei ba phi ki ka District Council kiba dei ba ki syiem. Te sngewbha ong ïa ki, kyrpad ïa ki te mut kin wan shada. Te ngan ong ma nga te kin, kin ym ngeit. Te ong to. Te ong sa kawei pat de ka khoh khet briew kaba ki bun ki briew ki ïohsngew te ba kim ju i. Ki ong sngewbha ngin ïalam hangtei. Te ong kata te ngim tip. Phi ïalam phi. Te kata ka thymmei ka dei ne mama, to ka. Ka khoh khet briew kaba nga lap nyngkong ka dei na, namar i myrngat jong nga mo. Ha por mynshuwa ma ka pat lait kali shisha Wahlong. Haduh Mawblang, Mawblang Mawsmai. Kit khoh kit briew, ma pat lait surok, sharum Mawsmai. Te na shnong haduh Mawsmai, ka jingkynjang ka pher kumba 3000 foot. 5 kilometer ka jingjngai. Ki don da ki footpath ne ki dei? Hooid, da ki la shna, da ki maw. Ki maw kyrdon. Ma hyndai ki bun ma ki maw kyrdon. Ka leh ka hima ne ka leh ka shnong ne? Ki leh ki shnong. Hyndai. Ba uwei na ki engineer kata pat dei u mama tymmen jong nga. Ba la shna kita ki kyrdon. Kita ki maw, ki lynti ïa kjat hyndai. Maw kyrdon ki. Te iba seng ïa ka shnong Thangkarang. Te kita ka kit da tang da uwei, nga don ka record ba kit tang uwei, da uwei briew ba ksah bha. Ki kit tang ba ki shait tap bha ïa ka na khmat ba te ki ïuh. Ba tang shu lap ba khynñiuh te mo la. Te lun bad nongkit bad nongshong. Te la ba niam. Mynta ki dang leh mynta. Mynta te em dang don ki shnong kiba ïoh. Te ka pei mo nangta de nga leit nga tip ji tip da sha pa lek ha Tyrna ka don kawei. Nga lap ta ka briew ka dei ba kyllut ba ym nang kren. Bad ka phah thaiñ ka don hangne pa museum hi. Oh, phi buh ma? Ha, buh. Te miniature nga buh pa ïing trem. Ai ïing museum. Kaba heh ka don hangne. Ha jrong. Te nangtu kane ka Rock on Two Film kaba shen, kaba ring film pa Shillong bad ha. Oh, Rock on. Dam sep. Te ki wan hangne ki wan peit ki tiar, ba ki wan wai ki tiar ban 80,000, ba ki kyrpad ban shna kawei na bynta u Farhan Akhtar Mynshong. Te nga ïarap ïa ki, nga die kata ka ïa. Bad kumta ka la leit sha Mumbai. Bad hadien kata nga lap shuh ba ki don napoh la ïam. Ki shna ba kita ki 10 tylli ki khoh kit briew ba ki rah sha Moonlit Festival, ki don la ïam. Bad te kita, bad te ki bun ki tiar kum ka Pla Ïarong kaba la jan duh jait ngi pynim bata. Ba ki thaiñ na u snep jong Dieng Tluh. Ba nga thung pa ka piar mynta da Dieng Tluh. Te ha museum jong phi nga i uwei uba i phylla ba u tiar, nga tharai phi ïoh na Garo Hills. Uba long kum kynja dragon ne mama. Hooid. Te phi lah ban batai shaphang utu bad ka concept ne ka idea hadien jong utu u tiar kein. Dei u long ritualistic ne u kham long kumno ne. Utu ma ki Garo ki wan na Tibet. Te ha jingpeit jong nga ki Chinese ki don dragon. Te imat kan ka ktah ka China ïa ki Garo ba kin shna kum kitu. Ka mut ki pyndonkam kumno phi ïoh ïa utu? Utu pa nang trei stai ki wan die ki briew. Die donor. Die kinar. Te nangta ki don ruh utu ki baje de, kiba bit lang san tylli. Ha. Utu pat u long dei ba ki pyndonkam ha ki jingleh niam. Ha ki jingleh niam. Ki ber ka ïit um khaw. Ha utu. Ha. Te utu dei the best piece pa India. Ba ki don tang leh kane ka jait kam. Ki jingeh te teng teng ka jing, na liang pisa ka don jingeh tangba kata ngam ju, nga shu ngeit beit ba kan plie ka lad, ba ki shu plie ki lad. Bad nga ai khublei kine ki dkhot jong nga, ka society jong nga, khamtam kine ki ex member, kiba long ki secretaries kum ka kum General Secretary. Kaba nga dei u President, the Vice President. Na tang Vice President para jong nga, na ta ki Secretary, Education Secretary, the Publicity Secretary, Finance Secretary, Treasurer. Te kata ki kyrshan ïa nga. Hynrei marwei te ngam lah ban ïeng hi. Te hok jingeh ki barit barit ki don mi. Tangba bun sien nga shem ha ka jingim jong nga ba ngim dei ban tieng. Ngi dei ban ïaid shaphrang. Ba ngim dei ban kren dien. Te kata ka pyn-ai bor, ai mynsiem ba ngi lah ban ïaid ha kane ka lynti ka jong ngi. To, sa kawei, ngi i ni jaiñ kham long phylla hi. Phi lah ban batai khyndiat kane ka jaiñ bad ka concept ne ka design mano ba. Ka, ta ki nga ki don ki, nga peit ka ki shynrang Khasi mo ki shu tap da ka jaiñ ryndia. Te ba ki thaiñ shatei sha Bhoi. Te ha kata ka jingïaid lynti jong nga nga lap ka jingthaiñ ka dei hapoh Umden ïa ki ryndia. Ba hadien nga lap shapoh Ïapnga ruh. Te ka jingriam ka pyrthei Khasi, ki jaiñ kaba nga i ki rongshad ki dei ki jaiñ kiba wan nabar. Te kong kumno lada ngin pyrshang na ban thaiñ ki jaiñ la jong. Ban pyndonkam da ki jaiñ ba thaiñ ha la jaka la jong. Ba kumjuh ba design ngim dei ban shim ki design ki syntiew ne kiba nabar. Ne da ki ba tiar nabar ngi dei ban pyndonkam da ki la jong. But kane ka dei ka jaiñ ryndia. Ba kine ki sla ba dei kine ki sla jong ki tiew da maw 30 jingmut. Kiba nga thung ki tiew da maw ha ka per ka dang ba san ruh jait ïa ki tiew da maw. Phi wanrah ne kine tiew da maw? Tiew da maw ngi ïoh na khlaw. Ba ki don ba nga thied ruh. Te ba nga lap ha u lum ïew paw ki don. Ba nga la thung tang ne. Te ka jingpyrshang jong nga nga leit rah da ka dur sha nongthaiñ, nongsuh kine ki sla. Don bok dei nga lap ïa ki, i briew ba dei na ka niam tynrai. Ban kong, nyngkong i ong nga shitom, te kong em pyrshang sngewbha seh. Te i pyrshang ba ka itynnad sha. But nyngkong nga phong ha Moonlit Festival. Te bun kiba ïaroh, but ki don kiba kwah ban thied da ka dor 4000, 5000. Te nga em, ngam ai, ba ka dei kaba nyngkong ba ka dei kaba ngan ïaid haduh ba ka nang im nga. Te ma ki tiew da maw 30 na jingmut ki dei kiba don ka jingmut. Ki shu ong, ki shu nujor ki briew kiba stad, kiba jar jar, kum kita ki tiew da maw 30 na jingmut. Kiba ki sla jong ki ki long ki phyrnai ksiar, phyrnai rupa, phyrnai tama, phyrnai tama. Kiba ki don tang ha ki khlaw kiba sngem, kiba ki dymiew, kiba kham ïar ba ki briew kin leit i kita. Bad ha Mawphlang ruh, ha ka jingpyni nga ka dur, nga pyni ha uta u waveguide. Ong ki don ki tiew da maw 30 na jingmut hangne hapoh khlaw. Ong don. Ong ïalam ïa nga. Ïalam lap tang iwei. Tang iwei. Ha la kyntang. Tangba ong sngewbha kular ban ym pyni ïa no. La pyni te mut kin sarat ki briew. Bad ha Mawshbuit nga lap ha kawei ka jaka ka kshaid barit. Ba ngam pyni ïa no da. Te kita. Te kita ki ïa nujor ki briew kiba stad kiba jar jar kum u Mahatma Gandhi, Rabindranath Tagore, Soso Tham. Kiba kim ju kop ïa ka jingstad la jong da ki trei jar jar. Ais, tynat palat. Te mynta khatduh ma ba ngi kren ïa i dpei, katno jingsngewtynnat. Te ngi sngewthuh ma ba kane ka dei ka edition kaba thymmai, lehse jong kane ka museum jong phi. Te shuwa ba phin ïoh ban plie kane, te katto katne tiak tiak phi lah ban ai khyndiat kaei kaba kham pher kaba ngin ïohi hangne. Bad balei ba ki briew ki dei ban wan hangne Hynñiewtrep. Ha ka jingtrei jong nga sha nongkyndong, nga sah ha ki ïing trep. Namar kito ki por ngim pat don ha ki ïing tin ki ïing maw shaphang ki nongkyndong. Te kaba ktah duh ïa nga ka dei ka hapoh Nongwah Mawleng. Te ka shnong Shajan Khap Patharma. Kaba hadien ba nga tip ba ki pulit Assam ki knieh kata ka Nongwah Tamur. Te nga kum u SDO jong ka PHC Mairang nga hiar bad ki nongtrei ngi leit survey kloi ka um namar ka Nongwah Mawleng. Kaba don ha ka jan ka Nongwah Tamur. Te nga ong lada ngi lah ban tei ki tap um da ki concrete, da ki dewbilat. Te mut u Assam um lah ban tur shuh. Te don bok hi nga ïoh sah ha i jingthiah da ki tyrpait siej kum ine. Te nga don hajan pei ding hi. Te nangtu te tu ka la ktah ïa nga ban ka dei ban shna ki ïing ba don kum kita. Te shuh shuh nga poi sha kawei ka jaka kata ruh ka design nga ïoh shuh. Te kiei ki tiar pyndonkam ruh nga dang lap shuh. Te lap sa shapoh kata East Khasi Hills District, sa shapoh sha West Khasi Hills ruh ka don kita ki ïing trep kum kane ruh, kata ruh lap shuh. Te sa South West nga lap shuh ki design. Te hangta nga wad jingtip shuh kumno ki tiar pyndonkam hyndai. Te ki ong ba hyndai kim pyndonkam kine ki khiew steel ne ki aluminium, te pyndonkam ki khra beit. Bad ïa ka tang um bad ki bud ki tang sien. Ki tong na shyngiar ki rah sha ïing, bad na ïing ki rah sha lyngkha ki tang sien ki barit. Te ki dud, ki doi, kiei ki pyndonkam da ki tang sien. Te nangta sa nga lap sa shuh sha ki don ki jaka ba ki buh ïit um ha ki khiew. Khra. Ha ki, em, khra ki don, ki dei buh da ki, ha ki dieng, ki jingbuh dieng. Te ka jar ki buh ha ka pliang dieng kiba heh. Ha ki jingtah. Te kata ki nga mut hangne nga kwah ban lam ruh khoit. Ki design ki khoh ruh. Kiba pher na kawei jaka sha kawei jaka ruh. Te kum sha Liahtlieng ba la jan duh jait ruh. Kaba ki siang ha por ba shoh kaba kata ruh. Ngin buh thik katkum kaba ki don ha kata kum kita ki por. Bad ngin phai, ïaleh ban phai biang sha ka por barim bajah. Bad ngin pyrshang hi ban kane kan long ka jaka ba ka kumba ong dai, sawdong kan ngi wiar pei. Ngin ïa shong, ngin ïa thokhana. Ngin tem ki duitara, ngin tem ki marthing, ki marngot. Te bad kan long ka jingsneng jingkraw ki khun, ki ksiew, ki khun pyrsa shaphang ka lawei. Ka mynnor bad ka lawei. Saiñdur hangne. Hooid. Te kyntang ïa wai mama, kiei ka khubor sha ka ri bad ka jaitbynriew, sha ki samla jong ka ri bad ka jaitbynriew. Lyngba kane ka jingtrei jong phi bad ka jingïaid lynti jong phi la katne tylli ki snem. Te hadien ba bun ki khynnah samla, ki khynnah rit ruh ki wan sha museum, lyngba ki skul, ba ki jingwan jong ki shimet. Nga shu kyrpad ïa ki ong ba wat klet ïa ka por mynnor kaba jong ki pa tymmen, ki mei tymmen jong ngi. Bad ïaleh ban shong bad ki. Ban lum ki khana tang. Ban thoh ha ki jingthoh. Mynta lei ba phi don ki mobile, phi record wut wut ha ki mobile. Sa thoh. Namar kito ki dei ki thiar lum jingtip. Kiba lada ngim lum mynta ki mut hadien habud ngin da kwah ngim ïoh shuh. Bad nga ruh nga la lum hi shaphang ka kur la jong ruh kumno ki hyndai ka long kumno, ka jingleh niam kumno. Te bad ki khynnah samla nga peit ki ong to ngin leit phai sha shnong ngin shong bad ki tymmen ngin kheiñ kor ki. Bad kawei kaba phin sa pynkam kita ki jingthoh, kita ki jinglum jingtip phi ba phin thoh kot. Khnang ba phi ruh kan phin ïoh ka nam. Namar ba nga ngeit hi ba la ka jaitbynriew kaba bym don da ki jong ki jingtip kiba naduh ki por hyndai hynthai, ka dei ka jaitbynriew kaba ïap. Te tong kheiñ kor ba khnang ba ki pateng hadien kin bud dien ïa ngi. Khublei shibun. Khublei shibun. Khublei shibun ïa por ba kordor jong phi. Khublei shibun ïa phi ruh.